Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hadian ke jingyo ujo nagi pajba hakabaya day but ke jing bambiang jingi doctor but halo ke jing keno bakam don ke jing shimkia jingi nong tre ki badon hapo ke emergency room yaki nong pang ke Hinyotrap Youth Council Southwest Khasi Hills District ringkat ke jing senran lang jingi dikhot ke HYC Maukerwat Circle hakalai pui trek risau arhajar arpulai kilalej banye kendo yo medical superintendent jongka Maukerwat Civil Hospital u Dr. W Sutanga ban pinsngo halor kini kijing e ha kijing e plu jingmot hapadeng ga seng bat medical superintendent lalap bakini ga hospital kadan shibun kijing duna kata na du ki doctor ki nurse bat ki de ki nongtre jengani ga hospital kimpat biang satya ka seng gla kerpa di kinong mi khmat jong ga Southwest Khasi Hills District bakin shim khalem ban kren ye kijing duna jengani ga hospital na kabinta ka bit ka biang jong ki patpa adin banglia yo ya kijing ujor na kibabun kipatba aga baydai bat kajing duna jong kajing trekam ko hangne hapo ka adret bedet lan ka sispa jing thia barang suple shen hagini kisdem lengba i MLA jongi i MLA i badai benta i Sri Renington lengdok tongkhat te adin bangyo e kini kijing ujor na kaleng jong kipatba kajing ut jingnam jong kipatba kibabun balang jong ka district jongi ka bangitip ba dai tang kan gawai hi ka jaka ajing sumar ka ba syakri yu pajba jong ka district bro gawai ka ba la ban ai ya kata ka jinyarap ha ka dai bat ka pat ka khia ya ki babun balang ki nong song snong jong ka district jongi te nrei hadin bang ilalap ya kata nilawan ban inspect ban once non ban ya kendu ya i medical superintendent jong kane ka jaka sumar hangne kepada jaka district de ingle kudu ya i bat hakajing kren bat ngi bat i hakajing inspect jongi ngilap ba sibun ba kijing duna hapo jong kane ka jaka ajing sumar hangne ha sispa jing thia katkum ka jing tip jongi kalong ba ka sanction post ka district sanction post hapo jong ka district ka dai banlong lakum no life mot ki doctors but Henry hakat kadbangi ni inspect mengi mentapat ngilap ba tang prangut ki doktor ki don hapo jong kaneka jaka IG sumar hang ni ha sispa jing thia te ki babun ki jing duna ngilap la ki long ki kamera thia la ni ki babun ki benta bat kabakong san kalong ba kabadon kam hapo jong kaneka sispa jing thia hang ne kalong ba command power kani command power ka bakantup naduk ki doktor ki supporting staff bat kumta terter te ni sngo ban ong leng bajung ka por ba ban kerpat ya unomi khmat jongi UMLA jong ka district jongi jong ka constituency Maukerwat ba naduk ba piplet ya kani ka sispa ing thia ni i bat ngilap ya ki jingduna ki babun bat la suple hang to klem da don kita ki equipment selane kita ki facilities selane ki kita ki manpower bat kumta ter ki babit babiang bat ni la yo ru ban bu ke jingkerpat ba la kumno in penbiang kam tam ha bedai bat ki doctors te nrei ha bangiwan sa sisen mentapat ngilap ba sibun ki jungduna ki don te lada dei ba nakaliang jong i nong mi khmat in tray in pet kambria but in yarap ya kene ke district jongi lemba jongi ke jaka ai sumar ba kanla banlong ke jaka ke ba la ban ai ka jing sumar ke penhun yu pai ba jong kene ke dong ka than kan no tam ngin sngo kemen bat ngin sngo ngin dap na ke jing sngo kurku na ke benta ban sngongo na ke benta inong mi khmat te sibun ki benta ki bangi ilap ki jing guna hapo jong kene ka jaka ai jing sumar ang ni hasispa jing thia mo Maukerwat kidon kini ki pediatric ward so iba ha ka jing sisa ya kane nakaliang jong i doktor su tengah iba dai EMS jong kene ka jaka ai jing sumar hang ni ila thu ba ila relocate ya kene ka pediatric wards ha u nadu April
jog nu usna marjar pulai te henre hadu menta kane kadang sakut bat kampat don kanu ke jing stang namar ladangin layo ya kane kan long sibun ke jing kan ai jing yarap bat kan ai jing mentoi sibun na kabenta ki jaka ai jing sumar hang ne kum kawai na kita ngilak banyo ya ka ICU wat ka babiang bat ki pos operation wat ki babiang bat kum ta terter te ngilap basibun ki baduna kum ki physiotherapy bat ki OT complex ki OPD complex ki dangbun ba ki badang duna hang ne te ngi sngo ban pen sngo sha unomi khamat jungi ba un sngo ba ban petlem kat kum ka jing yakren jungi bat i MS yong ba ya kanika OPD ka ba kanika CHC ka ba rim mensua ki bala pelong menta ka OPD te kat kum ka jing ong jong ki ba ilapha ya kata ka ya ka kilapha ban ra no ini ban penkiu no ya kani na kani ka mala ka ba la satot la sneu ban kentiu no sha ka sau mala te harai hadu menta kampat don ke ka bakum kata kampat don kanu ka kenja bala ban ong ba ngin yo ya kani ka building ka ba thamai ha ka ba hang ni la ban pendon kam la ban pen banlong ya ka kum ka OPD ka ba thamai la ne ka babit babiang ha ka ba ki babun ki benta on yo ban penon kam lamba jo kani ba dia kani ka jaka sispa jing thia lengba jong kani ka kamera sispa jing thia la ban increase ru sha ki sispa arpho lai pho ba sispa san pho kumta te nakaleng jong ni sngau ban kerpat ba la kumnu na i MLA jong kani ka district jong ba insong ba ban pet kerpang ya kani ka jaka sumar ka balong ka wei na ki jaka ki ba la ban ai ka jinghon la ne ka jingkot jingkhia yu upat ba jong kani ka dong ka than jong district ba ka wei ka benta ka bangi kwa ban ong kalong ba ni don kam yu DMHO ya ka DMHO office namar kat kumbangi lap menta kalong ba nakaliang dong jong usar DHMO udang syong hapo jong ka quarter doctors quarters hadu menta te kani ka pelong bat kalong kawai na kita ki jing na kabanta ki doctors jungi ba kin yo ya ka cakasa ba biang bat ka bapuran namar nginget balada ki doctors kin yo ya ka cakasa haki quarters ki babiang ka babut ba kan long ka basuk nam ta jong ki patient bat nam ta jong ki doctors ro ha ka ba ngin la ya ka ban yarap iwe te ngis ngau ban kerpat ba la kumno ba ngin penyo no ya ka office ka ba tikna na kabanta ka DMHO bat ha ka ba ki doctors kin yo ban pendon kam pura ya kan ka quarters ka ba don menta ha ka ba la pendon kam kum ka office na kabanta di DMHO officer bangin sayo ro ya ka ban nyalai ban ya kendo si sendon na menta i ka health minister jong ka health jong ka mikalaya jongi te ngin sayo ya ka ban penbet bat ngin yo ya ka ban ra ya ki benta ki ba kongsan lang ni bat ngin sayo ya ka ban kendo bat i health minister bat ban yo ya ka ban pensngau bat ban kerpat ya ki benta ki ba kongsan ki badon kam hapo jong ka district jongi namara kat kum ka jingpet jongi menta kalong na ka 6% la kumno tharai ka jing trai kam jong ka kalong jong ka ne ka 6% jing thia hang ne kalong life 4% AA kat kum ka jingpet jongi te ngi snow ba ngi don kam ya kane ka chaka bat ngin sale ya kata ka badon kam te na kaleng jonga tang kini mas ngawan ai kublai bat nget ba na kaleng jong kinomi mat kin sim khia ya kane ka benta bat kin yarap na ka benta upat ba jong kane ka district pro ka we